Setang kendiat sengi nang ni syakman, kipat ba ke Jylla Meghalaya ru kin sejit thema ya arngut kinong mi kmat na kini ke Jylla kiban lit mi kmat sya ke yeng dor bar thau an jongkari shaluk sabha. Wat la barok kiseng san perthai kelepin mi lau kertong, Henry tang keseng BJP kelarai ban kenran Dien da kebaai Jingkyrran kelai ya kewepat keseng kabayadon lang haga kenhon sarkar. Ban kham shai shu halor kani karai layo ban ya kren bat unong aiktin jong keseng BJP ha kani ke Jylla Meghalaya uba Maria Hom Kharkrang uba long ru officer IPS bala syong thaj nakatanat Meghalaya police. Pi nagaling ka party ka state leadership nagaling ka state BJP la ipan kre bahan namta ni ka election Lok Sabha menta buat natura ban Shillong and ngatrai ka ditang ka BJP ru ka babon hai ki candidate ki ba kwa ele ban yo ticket BJP ni po Garwils ki dan rungut na po Shillong seat ki dan sangut tendrei the thing is ka central leadership ada ngatrai ha jing UI jongka jing lap jongka jing ka research pekale hi mangkan po Delhi pada na central leadership jungi kalap ba probably ka suthu ba larang ngele ngi BJP ka vote share jungi kan kiu kata definitely kata ki suthu mai kata tamba kata ka vote share bingin yo ada kam num pri singi bingin yo kata thong mun job tapi nak mau mudi kam kat to ka depor mun swa ulat de ong ba this particular election ngin persyang mun yo kata ka south patam but bingin yo kata ka south pa pada lakum no shis part ligi seat ngin bo nam ta ki alliance partner jungi jongka NDA but jingle research jungi da kilap ba probably kan ka Shillong ma tura seat da wat la ka BJP ka kiu ma kana ka vote share jungi ban poi Haduh ta thong mun job kam num poi ta ka dau ki sarai no bikin ai ya ka support ya ka alliance partner jungi but kani kam dei tang po Meghalaya ru pin da pe wala Nagaland ru ka ba jaka bi dan Haduh khat arngut ki BJP MLA ru hang toru ki ai no ya ka alliance partner ka jungi but kum ju ru ba po Manipur ru one seat ki ai ki alliance partner tu kum ta tengi ru po Meghalaya ngingat lang kata but ta ka down rin ka po state BJP jungi tengi la pat kre ba but hadina tu da tementa ki nang tre i brokhai lai suthu ngina batai ngina pen shai de man ki kla Khubor bat ki ong to intre tementa nomor ba ultimately la ni thap kana ki alliance partner katuhi kan ka vote tentang ka NDA ba repi ong alliance partner nang ikhanya po ka MDA government ngidan hatu kinong ka HSP UDP NPP dan segi we ki independent candidate tekano party particularly bakanong ka BJP kan ay ka support tiga apa central po Delhi hi po central BJP hi bi itu alliance partner de tang ka NPP kini ki mende bi snob ka BJP po state politics jungi da kini ki mende bi snob ka BJP ki snob ka NPP and NPP beda ka snob ka BJP po Delhi tak nan tala san snam mentah bla let no de ketika part jong ka NEDA North Eastern Democratic Alliance but also ketika part jong ka NDA to basically hi ka long ka support ki jungi kan let ka NDA alliance partner jungi but kata ka de NPP ba lang ye kren pat kani ri ka rai jong ka party na po ai command mo pin nang tidai tani dang le pa grassroots tani kran ki voters ki voters hi bon sen Khamtam ki non tribal votes ki itho ye ki national party ta in congress ba ka BJP dese try kani kam play ka plus point ni ka congress pa kam num de ka plus point ho ja ka ba initially ka ba dak sedang hin kong tabun ki supporters ng BJP ki la klumar lut mo kata ka jing so si kan dan hi kata namar kin kwa hi ban thap hi ka symbol jong ka BJP hi tendrei ngi la hab ya trei kham jur shu na kalian jungi ban pen su thu ki ba berkhoi kene ka de nak banta ban ensure ba ka NDA government ta hapo Delhi ka de ban yo south patam but ngim num la ban yo tang BJP marwai ban hab depend ki alliance partner jungi te gadin ka jingi ya pen su thu but la shai ka si ru kan dan ni ska wi meeting han po not Shillong ming pelong but kum ta ter man ki ka mandal ki jingi unit jingi ru bar khoi ki lechkin ki jaka bar khoi ki de ki stronghold jong BJP ki pen su thu ki briban menta su ki la su thu wala spo Garwils ki la dang ban su thu menta
Jika kamu kini kini kandidat lah saya kebaran kajing angnot banyak kuni kele election MP. Tapi ki patrai kamdan ngon ka feeling kebalik si kila bendu jisanya ke parti. Kam don magta ka Shillong tang initially aga jing sedang marsen tip tu bangim num field candidate hoi ka tam la len ka jing nong bri ko don ka jing sosi mara bakut hi kwa hi ban wut ka parti la jong tang man re hadin dan dalat perkhat dalai perkhat sani ba ha pada long ni semua ba kai ga decision ka ba kashim na po central BJP nang tai public kan dei nam ta ka jing bai nam ta probably ngim num tip ngim num di thu e man ta ka jing pha maybe hadin habut ngin si balik bikisi mereka decision kan. Kami ipat nak kawai ke angle pada dan Peit ba ke BJP ke support ya ke NPP. Hendai kat bagi Peit ba jadi ke pat not 100% berala ban pediang ke BJP. Khamtam ke BD ba ke sarkar ni taban feel kan dia aku MLA election do buat ni pat dia tan ke BJP nomor bagi tiang kita ki matrekam juga BJP adali. Tapi pisau konferen do karena bagi Peit ba kim jet ya ka pi kalong no kalong kum lema kawai swa ka support base jungi bon sin ka hot ngam atatin ngam num len ka ta ka bun in non tribal tendrei ka ba lengo pi namar bentah gini gin ru banai ki bana dep kan kini ki nong trei ki jungi ki jonga field workers jungi kla tur bhai ki nong kondong gi berkhot bagi pelak pensutu yang kibri berkhot ki skim ki yok ki kedai ki yok na po BJP government po Delhi kum ki yeng ki sem free gas connection nanti kita ki jingirap nam ta ban sengkam la jong ikti bar khoi ki wan na po BJP Haduh ki bon ki ba funi na po na kondong ki ong agani kenti menta te le yun menta ngila tip ikini ki berkhot ngatrai ba mi ai no vote direct ban ka BJP tendrei hadir mangi klam feel ke candidate kila pen ngau diau hi makiru but kamdei kata benong bagi accept tamba long dan kam na ki field workers ngi bagi de ban let's for field probably la last 23 election la de mingi la le kumni na try kan jenda la pair te mentan last 6 months te ki nong ki field workers ngi kila ada le tur ba po ki nong kondong ban pun su thu ki brio bagi ni ki berkhoi ki jingyo ki scheme ki bagi yo ki ni berkhoi one directly ben po central government po ka BJP po central government ti kila sang su thu ki brio tang ba long hoi ya kan ni ka bagi company yang candidate kala long bathe umpuja tamam lelei hadin kan ni dengin sang la de pun lok sabha election ngi nang e tri kam jur shu ban pin si 28 kan salong kumno